kalami kawe ka kru kobor ne ka jing tho kabala pau ba hakiran san social media barkani ka kru kobor ne ka jing tho kabala ongkum ne ka parti jongi ka kloi bet bane trelang wat barkik sojro ka jing sedang trelang jongi kade nedo sunam arjar kapra ong modo cuba pi ki pai ba pi kloi ni em bane trelang batngi ka parti ka ba kloi trelang barkik soj kal ong sho kum ne ngate ngapakhat iya kipisa phi iya aksoite ngamtre phi bani trelang wala dangan dai nongkarshan NPP namar ngadai kristanro tengami happy kal ong shu kumne ka shong kamon phi pai ba lada phi yo pisa kiat bai the wot san spa ne si jar tangka kum ngate the bet ka kon e manjot kiwero lada phi kwa bandon ka sansar bakhoi balan ti jong blai thep hau pra bat sakwe pat kajing tho ne ka khro khobor ka balong kumne na ka banta u doktor nang lai ka jing shikri pai ba kam dai shphang ka ji onong ne ka jang not san par thai ka dai shphang pan chupap ya ka jing khot jong ka jing shikri haba kalat kawan da ka jing kersan bat ka jing ai men sien jong ki pai ba ki be ich bat chani au ka ra jong u ka ying halor ka jing IT ban train na ka mata ki pai ba ban no seniang syakaro ke parjong kacala bat ban syakri ya ke imlang salang da ke jing sya bar ke jing trai hok